Darma iyan. Darma susuyan. Bila benar tadi ni nga. Hindi ka jing ke jong ay pi. Kanam kerla. Haka jinyalang ken mau buram i mei e spliti lingdok langren kabala penlong da kakasi student union KSU men haka sau tarik nai tung arja pun rio kaladon ke jingkren halor ke jingpersang kabalai phojai jengki brio ki bodon nakabor ban yo ti bat khlong yuruniam haka tai kisnong habakren holo kani kapang uba dani krem vice president barim ka KSU loong ba ka buit ka thamai ba ki persang menta kawan leng ba ki hespa ki banasor slong kuntup ki MLA barim ki bathmu ban thiet ki jaka hasnong domesiat kasnong ka bodon uranium ula benrap ru banong ba onda kila longtrai kin sadia pat hakador ka bahe sak sarkar khnang ba kanio banle kat bomon nalor katau lo ongru ba ki don ki langyong ki bade ki nong mi khmat ki barim ki lej ban pinbie ki bai ba daga ba phadi ki jaka jongki khnang ba ka jingthmu ka ba salandet kat urlong no sen ya ke ke jing bakla jong kinong yelam pat ba jong sarkar hak digisnam khat khandai spa phrapunyo hakapor bakadang don jing ki ba sharkai ba shilong hapdeng ukun khasi bat ki khat nepali hajo kaporu lawan kit lakno komno lai spa sau spa ngot ukar khamtam ukar bengali au ukar nepali banwan banyarap ya ka company UCL ban tenru taka ba penbit ya ki jaka kini than ban klong yo uranium kaladon kajeng kendo marmet kajeng id ki khmat ba kajeng terha hak slido hagi dojam jong ki parari ki basa kini kisnom hagi tikipor kiladon ki jeng pang ki ba kensha kiladon ki jeng khaklung ki bi khla hapadeng ki jeng ti ka bashu don tang sipor ngasong ban penrem ya ka tu ka sarkar ka paningkong ka bala sha ka bala ailat kum ki samla ki ba bordin ya ka bha kamya jong ka jat benrio ngasong ban kitram shikat da ye yum it hoping stoling do bam kwai dor blay ubale yang rang ba bat ngan numjer ka teng ba hoping ulayat nakawe kabanta jong ne gari bi ki jongi shikawe pat ban kirsiu thia ki parari ban persya ya ka jingti uranium hakani ka jaka ba kaladon ka klimat ka ba hoping ulalet au chief minister jong Meghalaya ubale si hatu porum da sungthu ba ki jingma ki bami nagada radiation jong uranium mining bat ulayalam shani taurang ba da bala poeng ni ulong da mas ngo ba uranium dan jikta ya ki imlang salang ya ki para brio ki basa markap ba kato ka jaka pati bam sama me yo ni uranium insai pela da mayem ine perkat rasin le se insya ti kat nang mi kisni kia ka KSU kala shimti met bat mensim bat ka mensim ka pishit hem banya kun doyam ban weng ya ka exploratory mining hangni hapo domesian hagba khadu khatwai lala ban penkok mu shipor ya ka sarkar Meghalaya bahkan sange ban kinong trei nong kta ka office of UCIL ru kalami no nasyolong kibobon kibanta kalabu office pang hang tu bat khadu ka office juga kadan polai mukra bat kilalum kilalang no bat kilani phai nasngo yo thia kum ki samla ki babot din ya kene kam so yo thia sok ban ong ba kam dan shu kajing ti uranium hakithan ki jongi khamtam ni po domesian nang ba jendrin bat kibe ki jaka ki pemar khap bat kane ka jaka bangi yang mata hanrei ngan penken ma hung ni ba khalai trek uleber jong snam arzat arpusan ka Ministry of Environment and Forest kalapas ya kawe ka amendment hapo katakaan bakiong Environment Impact Assessment Act 2006 padi ngan kerentang ya padi ka boong don ki mar po kendo ki badan kam ya ka concern lani ka jing menjur lang jong upara marjan laka bahan na kamiat
banyak cekmat. Kau mut ngacu ai nuk sai badet hang dia ya ke public haring kamut kum dia ba upara marjan upamut pan khu jak septik tang ke ju ke plasma dan kam syu bania thu ya ke dor bar snong dan kam bania thu syu upara marjan ba ngan pelat jak septik tang manta kambit ngan pelat beka pamon namar kaladon ke an ke basya kani kapat di jongka Environment Impact Assessment Act kaong ba nang ni syakmat kapamut na du laitrik araja laitrik uleber arja repesan dan kam syu banya lumpat ba banya persya ne karsyan ya genu ko mining hapo ki mineral bahap kapo padi kabakan thup yau uranium bat thorium di ngadang perkhat ba desi ka ni ka chapter kalakang sini sport dom siam dan syu ba bawan ban teru lene ban penbit ba hakini kindat singi la sngo ko kubuat ka syai ka patikna du bahabam num don kam syu ka public hearing hak bai dei ban ti yo uranium nak nek snong nak nek thang jong pi kan kham le si ban yo ya ka jakati la degi approach ka yeng jong mi spilti lene ki trai snong ki bidei ne ka than namar baka sorkar India kala sya banti krem kata public hearing ka but khamai ki lalap manta ki he spa na sor shlong ni tu ipi ka jaka hangte harum ka bah ka dor shlong sheni ki ong khatsan le ni shipo hajar labyang banesiu ki don ki spa na sor shlong manta ki lawan thi jaka sheni amdan maushun sheni amdan do yong hang ni ki lawan thi ha ka dor ka ba ar phnyo le ni atu pralak izakai baret kabamut kumdo kata kabamut kini ki hespa kinthi lingkhot ki jaka jumpi bad kina long try kin song shim ko sorka bi jungi ai ngi kane ka dor silak si square foot lene arlak si square foot kane ka jaka ngin ai so bai pi ti ka bamon namar bam don shu mdon kam shu ya ka jinge parta ban persya malakhange kata ngayang hang ni ka mesim basokya ban kerpat iki parari bat kayeng jong mi spilti sashisin ni nada bat ni ada yuru shirtai kan ka jaka nilai isamla bakran khamat kila kran ya ka jing jot ka jing pra ka jing pang ka jing kenrei jong ka jing pang ka balong ka khlam ka papen crow om tang ka wei ka yeng rei ka jat badiu jingi ka pasitro kan pen crow sunan ka jat badiu barok ka wei ka amendment jong kan ka ak la kran shai namanta kajing don kampanya dai dari India defense and security reason don kambanti dai nak ta kadau ngilayo jintip lu bakila don katu kat ningut kilang yong ki belong kinong mi khamat paj ba menchua kila sedang banyer sedai surum kan pensol tu yaki paj ba jong kene ka than lat na kene ka snong ban ong ai no ka jaka jupi yaw ni dia nak jaka jupi ya kane kanang ba jing thmu ka ba shelendat kan urlong no syan na karpat sai sien ya ka yeng jong pi belong kunuksa haka juk jongi ngasong sorong ban ong bangalai kendo markman ngalai yo banyak kublekti banyak kran bat kane ka modern heroine lane kanong yada jong kani kri ka bi ka jongi kata immediate spilti ai ba kani ka kubor ngalapet mantan ka jengkho jong ki isu ku bang hordet hordang hari la jong yo uranium ngim sha ban khlong baka men sim ka ba shithem jong ki isu persya ka jengti yo ni uranium wat ai ba kan yap lanuru nganget scam ru in dua yo bleng no nong thau shimat bat kum kari bundam kere kan ka jaga ban lat nakaturut kesma bangin lat naka aka ke basnil bangin lat naka klam ke ban bamdo ke ban bampong ya ka jat ban riu baka kubor syak itu kibat temu tang nam mata ki pliak pisa ka baki perkat ki pateng ka jong ki banwan ban dedo ya kari nginum syak dalele ruem ini yang yada mengi lakalong menta lahapan jauh sep kesnam banyakun ngila ban datang kendit lada ke sorkar India kawan lek dak habor ngitip bengin rem ngitip tikena bengin rem
bat ngin ram da kajing dan buram piwan shpawngot yelam lang shpawngot piwan syaja tesis arspa ngin alam lang hanrei ngim kwa ban ya da kata kelenti ke panyekon ikwa ban kran da kapasai ba wat tenru shu ikane kam bat kani ru long ka kubor ya kinong mi khmat ki badang don mantang te po assembly hanru phongot bat lai pu saw lam makala ki jongi bakin kala thia kala dam makala don kelenti ke papli mantang bakin rai rang ba pundu judge non ya gane ke jing thmu kaban ti yo new yurnyam nak ne gathan dak pa phionra ki kinjaan ki ba hak kanja jong resolution hang te po assembly shen Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya